United Democratic Party UDP ha kasngi sajan baladep kalakanto ya Menteri Rangba kajela Konrad K Sangma ban penken rek shwa ya ka eksamin HSSLC kham shadin namar ba ka yatakhu bat ka election MDC ha ka chithi sha Menteri Rangba Presiden ka UDP ba met ba langdo ulakdeu ba ka eksamin HSSLC kan sedang nadu ka chipeu tarik hadu ka at pewai tarik rumpang arajar at peusan bat ka jingi takhu bat ka jingpan kre kiseng san pathai ya ka election MDC bat kumju ya ka jing thewot ka banlong ha ka at pewai tarik rumpang arajar at peusan hadin ka jing yok pdiang ya ki bubun ki jing ujor na ki pat ba babun balang ngakwa ban kerpat ban sneu pha pen kan rekno ya ka tarik ban pelong ya ki exam HSSLC sha ki tarik ki bakham shadin khnang ba ki samla puli kin omsak ta ulaong ha ka juk apor ka seng UDP kala pen kre ban pelai no ya ka thup kerteng ka baar jong ki kertong ha ka lai pheu tarik unok pra ha ka office traikam jong ka seng General Secretary ka UDP uba Jemino Mautho ula pentip ba kini ki kertong ki dei ki ban yakon ya ki election MDC jong ka HADC bat HADC ula pentip ba ka tai ka thup kerteng ban kan thup ya ka kerteng jong ki chpheu ngut ki kertong ki ban yakon ya ki election na ki atli ki district council